ban suka ban pisai upat ba ba unum yasa ispo undum ba yusnem jong ka arpo atwe labun ki MLA ki ba tadap pendon kami kan ka skim te ka ba song phla bat halor bangilap ya kan ka MLA skim kalong ba habi ya dai bangi pan ya kan ka website link bat ke geotag ka ba don bator batar halor ki MLA skim kane kam don hapo NRGS kadon kane ka kini ki that audit party hindrai kat ka MLA scheme kamdan tengi na kaliang kajongi ni kentu ya ka sarkar jella ba kala dai no ban khot special cabinet meeting habe ya dai kane nang ban wan no ban pensangdur ban peni link ba ke website link ba ki ai scheme ki ba don kami ba ki ai beri ban apply ba ki ban upload ki dori kidan jong SRPW scheme kabaki sna lani kabaki sna halin ban kabla dem sna kunjur thek kumalong ka po enar chie te yakani ka ar klur san khoulak jong ar pu wei kat kum ka bala dep hangni jong ka milem la dep te soko wei ru mi dau bat kabang ye don kam hi na kaliang ka jong ka sarkar ni kadai ban pelaj no ikan ikan skim ko ba arpu senang ba kim dai ban pendon kam ya kan ikan skim ban yele election lani ban kan bas election kan MLA skim namar kan ka bisa kadai ka jong paj ba te kum ban su pet habiya dai ba ka second juai jong wailat mi biki hangne ke su ai rimak be yat tu samnet habang ipan ya kan ka lada ulak de drone em ya kata ka bisa arklor san pulang ang ni suthok yan to submit kajong penyai to bathok di submit under process kajong met baru under process jong renit tonru kadang yet to submit kaba I thamula bat kaba ijokor ba kiwi MLA kila kloidap kabale bat kini ki lai sangut kidang pending hato kani ka pisa jong MLA scheme kande ka pisa ko ban yakan was election kata ka de ka jingkili nakaliang gaseng te lada kamdi kumta subaha pelaj no khnang ba kipat ba kibla ya yai abi ka skim ke ba kanda khnang bin yo no bat lada ka sarkar ka yai min thi bat ka yai snap gar ban pel ban release no ika skim jong pat ba te kumbangi sha chumbor ka sarkar na ka pors ka porling ba ka haiko nimban sengi haptiat sesien kumbangi penbor ki haka lanjong motion te haka ju haka ni tintir min selek yang kunju ni ban penbor khnang bo pat ba ki unyo e ko hok lada yaka NRGE kila aban pan deki special audit social audit deka third party audit tam balai wat yaka MLA scheme bat kes ngap darja pat kat kum ka guideline ru ngangai I bun ha ka ba kila tum khen deng ba jong ka SRPW scheme kumpan kan mau lo depi kan mau gitu di kali kabla ai deka sarkar mo na ai deka MLA scheme SRWP scheme itu kali itu ndala sneu dai ban pai no kat kum ka guideline ka kren kunta andre shano gitu shano pun shano ja ini aset jong ka government tinggal kentu gitu ki kali ru ki ba yo na ka sarkar kabla dai por pai no knang ba ka sarkar kan le ko bron kam bat lada kim le umta ngem ban se ni hapan sim bat giwe ke lat ti ban pembor kino gitu ki ba pun khen ya ka ai kani gadi nang ne ki bla de bro ya ka arhajar arpuat kabala de bro ki arpuat dei na po mo kan konstituensi penursla soyong harum krak mau tradition jirang musning mau hati setengah sepung bat clear nangka karaliang nartiang songsak salsela kulbari dadanggere dalu rajabala chokpot salmanpara mahendraganj Ampati bak risu velpara teki bawai kiwe kadai ki adu arpot kuwe amount sanction kadai 136.25 crore amount kabala sanction kabala release kadai 128 kabadang sat kadai